Ka ban ïathuh ïa phi hapoh Vellore katkum ki jingïathuh jong ki ïa ne. Lada uwei u pastor wan ïathuh ïa nga. Ïa ong i pastor, Pastor Suting, u wan ïathuh ïa nga, balei pastor? U ong nga Sosi, ong to ïathuh beit. Nga da pyrkhat ba ki don ka khubor shaphang jong ngi kan. Nga em ba hapoh Vellore ka wan ka jingïathuh ka long kumne. Hapoh Vellore, ba pang cancer mynnyngkong eh, ki dei ki Bihari. Ba ar, u nongpang cancer ba ar, u dei u nong Meghalaya. Ne, shisni. Long ba ar u nong Meghalaya u pang cancer. Leit seng ryngkat u sikret. Leit seng ryngkat u khaini. Ryngkat bad ka pop ngi ket ka jabaleng. Ban bret ntre, ban bret ïa ka pop ha Jisu. Ket ka jabaleng. Ha ïoh dur ïa ka pop. Ha Puspajat ha ka pop. Ha ïa mane ha pulpit. Ngi dei don uwei pastor. Wan uwei pastor. Ha Byrwa. Wan e pastor, nga la syrendang, ong balei pastor syrendang. Wan nga baroh shi miet nga duwai no. Praba ngi jong ngi baroh shi miet nga duwai. Kane ka ksu kam phet. Te nangta pastor kumno pat. Wan e nga donkam phi kyrshan ïa nga jingduwai. Ong nga balei ngoi nga man poi ne Adam. Une u khynnah u ksu da kyndit. U la phet noh man poi ngi ka jaka jong phi. U la dei briew. Te nga ong, wan nga ong, nga ong pastor. Kaei ka jingkwah jong phi? Wan nga kwah ban ïoh ka bor ban beh ksuid. Ta duwai. Te nga duwai. Ïa ong pastor, phi kwah ban beh ksuid. Eh, shuwa u sikret ba phi buh pla. Buh shi, nai duwai u ksuid. Beh, beh shuwa u sikret ba phi thep pla. U phet krat. Oh, jaburum ka balang Khristan. No pastor, ba ïeng pulpit, no pastor. Ngam dei bishar. Ngam dei bishar. Hynrei nga kren ha kane ka por ba nga lap ïa kane ba ki nongtrei ka kam ka jong U Trai ban ïeng ha ka jaka ba kyntang ka jong U Blei. Kynmaw, phi dei kam ban jied ïa lade. Im da ka jingduwai.